Kajing mi kajing huri hura kanong ba shilong nakadaw kajing sha siat yap kisan ngut kinong shong shnong kamukro layo I bakalakta omtang ya ka let kawan kayo kahat Henry lala ru banyo I wat hakijaka say Pisa niki ATM. Hakajing let jurab hakaleng kabenta kanong ba shilong la sakhi bajan baro ki ATM ki badon kim shim ladon Pisa satya bat kim trekam. Kane ka jingthot kane ka kor say Pisa klapen kordet hi khat yeki Paidbah ki bathmu ban say Pisa. Haka jinglet jurab menta ka janmi layo I baki don ki katu katni ki bathmu ban say Pisa ki hab banet phai no namar kine ki ATM kim don Pisa. Wena ki samlau blai kindu ula ong bakane ka jingthot kane ka kor say Pisa klapen Jynjar shibon yo u khamtam namar la don kam Pisa ha hospital. Dispense cash. Orang kumner. Ini telah gaya. Banyak si kulper Ini umlang. bahap di hospital betul. Si kulper umlang network. Umlang redai. Long. Mari kita ngasih klip ya. Step tu balai.